Kane ka dei ka jingïathuhkhana ba jia shisha shaphang uwei u khynnah ba jah na lieng. Hadien 25 snem u la lah biang ban wan phai noh sha ïing. Ïa kane ka jingïathuhkhana la shim na kawei ka film kaba kyrteng Lion 2016. To ngin ïa peit noh shaphang kane ka film. Une u dei u Saru bad u Kudu, ki dei ki khun kiba duk, ki dei ki shipara kiba shong kiba sah ha kawei ka shnong kaba rit kaba don hapoh ka jylla Madhya Pradesh jong ka ri India. Ha ka snem 1986, ha kawei ka sngi ki la leit tuh dewïong na kawei ka train. Ha kata ka train, uwei u pulit u ïohi ïa ki, u la pynhiar ïa ki na kata ka train. U Kudu u la song ïa uta u dewïong ha ka jaiñ ka jong u. Ynda la jan wan uta u pulit, ki la kynthih na kata ka train bad ki la leit ban die ïa uta u dewïong ha kawei ka dukan ba shet kpu. Da kata ka jingdie ka jong ki ïa uta u dewïong, ki la ïoh ban thied dud. U Saru u la phah ïa u hynmen jong u ban thied jalebi ïa u. U Kudu u la ong ïa u un sa thied ïa u ha kawei pat ka sngi. Hadien ba ki la dep thied dud, ki la leit noh sha ïing. Ynda ki la poi ha ïing, u Saru u la ai ïa ka kmie ka jong u ïa kata ka dud. Ka kmie ka jong u ka la shim bad ka la shet ïa kata ka dud bad ka la ai ïa ki khun ka jong ka. Ha kata ka miet ka kmie ka jong ki ka la hap ban leit trei noh, ka la ong ïa u Saru un ap ma u ïa ka para ka jong u ba kan leit trei noh. Ha ka por te pat u Kudu ruh u la leit ban trei. U la ong ïa para jong u un sa wan phai noh hadien shi taïew. Bad u la phah ïa u ba un ap noh ïa ka para ka jong ki. Saru u la kwah ban leit trei bad u, hynrei u Kudu um shah ïa u bad u la ong ïa u u hap ban ap ïa ka para ka jong ki bad u dang long ruh u khynnah rit, um lah ban trei. U Saru u la kwah eh ban leit trei bad u, u la pyni ïa u ba u lah ban rah kano kano ka tiar kaba khia. Kumta da kata ka jingkwah eh ka jong u, u Kudu u la shah ïa u bad u la ïalam ïa u ban leit trei noh bad u. Ki la shong da kawei ka train. Ynda ki la poi ha kawei pat ka station, kata ka train ka la sangeh. U Kudu u la rah ïa u para jong u ba u dang synthiah bad u la pynthiah ïa u ha kawei ka bench. Hadien katto katne por u la kyrsiew ïa u. U Saru um treh ban khie namar ba u dang synthiah. Kumta u Kudu u la phah ap ïa u ha kata ka jaka ba un leit noh ban wad jaka trei. Hadien katto katne por u Saru u la ïoh thiah ha kata ka bench. Ynda u la kyndit, u la ap ïa u hynmen jong u, hynrei u khlem wan. Hadien katto katne por u la leit noh, u la wad ïa u. U la poi ha kawei ka train bad u la rung ha kata ka train. Ka train ka dei kaba ym don passenger. U la wad ïa u hapoh kata ka train, hynrei u khlem lap ïa u. Ka train ka la ïaid, u Saru u la pyrshang ban plie ïa ka jingkhang jong ka train, hynrei um lah. Ynda u la poi ha kawei ka jaka, u la ïohi ïa kawei ka khynnah kaba shong harud surok. U la phah ïa ka ban ïarap ïa u, hynrei kata ka khynnah kam ïoh ban ïarap ïa u namar ba ka train ka la sdang biang ban ïaid. Kata ka train ka la kit ïa u tad haduh ba ka la poi ha Kolkata. U Saru u la ïoh ban hiar na kata ka train. Hadien ba u la hiar na kata ka train, u la khot bad u la wad ïa u hynmen jong u, hynrei um lap ïa u. Bad u la kyrpad ruh shibun ki briew ban ïarap ïa u ban pynpoi noh ïa u sha ka shnong ka jong u, hynrei ym don ba sngap ïa u. Nangta u la poi ha kata ka jaka die tiket jong kata ka station. U la kyrpad ïa u nongtrei jong kata ka station ban ïarap ïa u, hynrei u la shah kynriah bad shah kyntait na kata ka jaka. Hadien nangta u la ïakynduh bad kawei ka khynnah kynthei katba ki dang ïadih um. U la bud dien ïa kata ka khynnah. Bad u la ïohi shibun ki khynnah kiba thiah ha kata ka station. Baroh kita ki khynnah ki dei ki khun swet. Uwei na pdeng jong kita ki khynnah u la isynei ïa u bad u la ai ïa u ïa ka synduk kot. Ha kata ka miet ki la thiah ha kata ka jaka. Ha shiteng synñia la wan shi kynhun ki briew, ki la wan ban rah bor ïa ki. U Saru ha kata ka por u la lait slit na kita ki nongrah bor. U la mareh bad u la poi sha kawei ka jingkieng Howrah kaba don ha Kolkata. Nangta u la ïohi ïa kawei ka mandir ba don shibun ki riewngeit Hindu. U la ïohi ïa ka dur blei, u la nguh bad u la shim ïa ka jingbam, u la bam bad u la thiah ha kata ka miet, ha kata ka ïing. Ha ka por step u la leit sha kata ka jingleh niam jong kita ki riewngeit Hindu ïa kaba la khlad. Bad ha ka por miet u la leit shim ïa kata ka synduk kot ba u thiah. U la ïaid ha ka surok rel, la don kawei ka kynthei kaba ïohi ïa u. Ka la kren ïa u bad ka la kylli na u. U Saru u la ïathuh ïa ka ba u dei u khynnah ba jah na la ïing. U la kyrpad ïa ka ban pynpoi ïa u sha ka ïing ka jong u. Kata ka briew ka la kylli ïa u na kano ka shnong ka jong u bad na kano u wan, hynrei u Saru um lah ban ïathuh ïa ka. Kumta da ka jingsniew synei ka jong ka ïa u, ka la ïalam ïa u sha ka ïing ka jong ka bad ka la ai bam ai dih ïa u. Ka la kylli na u Saru shaphang ki kmie ki kpa ka jong u. U Saru u la ïathuh ïa ka. Ka kmie ka jong u dei tang ka nongbylla, ka ju kit maw bad pynpait maw tang ban ïoh ïa ka jakpoh. Hadien kata ka la pynsum pynsah ïa u kum u khun lajong. Bad ha ka por miet, hashwa ba kin thiah ka la ong ïa u, lashai yn sa wan u Rama. U Rama u dei u briew ba ju ïarap bha ïa kiwei, bad ïa u ruh un sa ïarap. U Saru u la kylli na ka u treh ne em ban wad ïa ka kmie ka jong u. Kata ka briew ka la ong ïa u, wat khuslai kata, u Rama un sa wad hi ïa ka kmie ka jong u. Ha ka por step u Rama u la wan, u U Saru la kylli na u, dei ne em ma phi u Rama uba wan ban ïarap ban pynwad ïa ka kmie ka jong nga. U Rama u la ong ïa u, hooid, nga la wan khnang shane na jngai ban ïarap ban pynwad ïa ka kmie ka jong phi. Wat khuslai, phin sa ïoh hi ban ïakynduh biang bad ka kmie ka jong phi. Hadien ba u Rama u la leit, kata ka briew ka la ai umsoh ïa u Saru. Ka la phah dih ïa u, hynrei u Saru um treh ban dih. U la artatien ïa ki bad u la phet noh na kata ka ïing. Kata ka briew ka la bud dien ïa u, hynrei kam lap shuh ïa u. U la kynmaw ïa ka kmie ka jong u ba u ju wan ïarap rah maw bad ka kmie ka jong u ha kata ka jingtrei ka jong ka. Hadien ar bnai u sah hapoh ka khrum jong kawei ka jingkieng kaba don hajan jong ka jingkieng Howrah. Ha kawei ka sngi u la leit sha kawei ka jaka ba don ki ñiuh, shibun ki briew kiba wan lum ïa ki bitor na kata ka rud wah. U la ïohi ïa kawei ka shamoit, u la shim ïa kata ka shamoit bad u la shong ha kawei ka jaka ba don hajan jong kawei ka dukan. U la ïohi ïa uwei u briew ba dang bam ha kata ka dukan. U la pynbud kumba u bad u la kyrpad ïa u ban ai jingbam ïa u. Kumta uta u briew u la isynei ïa u bad u la wan hajan jong u. U la ai jingbam ïa u bad u la rah ïa u ban aiti noh ïa u sha ki pulit. Ha kata ka police station, ki pulit ki la tohkit ïa u bad ki la kylli ïa u ïa ka shnong ka jong u. Hynrei u Saru um lah ban ïathuh ïa ka shnong kaba thikna ka jong u. Bad um lah hi ruh ban ïathuh ïa ka kyrteng jong ka kmie ka jong u. Hadien kata ka jingtohkit jong ki pulit, kita ki pulit ki la shon dur ïa u bad ki la phah ïa u sha ka jaka ba ri khun swet. Ynda ki la poi ha kata ka jaka ri khun swet, ki la phah khapsniew ïa ki bad ki la ai jingbam ïa ki. Katba ki dang bam jingbam, kawei ka khynnah kaba kyrteng ka Amita ka la kylli shaphang jong u bad ki la ïathuh iwei ïa iwei. Bad ki la ïathuh ruh ïa u, kata ka jaka kam dei kaba bha ïa ki, ka dei kaba sniew. Kata ka jaka ri khun swet ka don ruh ka skul, ki ai jinghikai ïa ki. Uwei u khynnah ba kyrteng u Shondip uba pakhuh ïa ka khlieh ka jong u ha ka kynroh jong kata ka skul. Nonghikai jong kata ka skul u la bitar bad u la phah rah ïa u. Ha ka por miet katba ki dang phiah, la wan ki nongtrei jong kata ka jaka ri khun swet, ki la rah ïa u bad ki la pynshitom ïa u. Hadien katto katne sngi, ka nongpeit jong kata ka jaka ri khun swet ka la ïathuh ïa u Saru ba ki la dep phah ïa ka khubor sha ki lad pathai khubor ban wan shaw ïa u na kata ka jaka. Hynrei ym don mano mano ba kylli shaphang ka jong u, wat ki kmie ki kpa ka jong u ruh. U Saru u la ïathuh ïa ka, ka ïing ka jong u ka dei kaba jngai eh na kata ka jaka. Na kata ka daw ym don ba tip shaphang ka jong u. Shuh shuh ka la ïathuh ïa u ba don arngut ki briew na Australia ki bym don khun, ki kwah ïa u ba un long noh u khun jong ki. Kumta ka la phah ïa u ba un leit noh sha Australia ba kin long noh ki kmie ki kpa ka jong u, kin ri kin sumar ïa u kum u khun la jong hi. Ka la pyni ïa u ïa ka dur jong kita ki briew bad ka la phah bat ïa u ïa kata ka dur ka jong ki. U Saru u la shim ïa kata ka dur bad u la leit noh. U la ïathuh ïa ka paralok ka jong u ka Amita. Ka Amita ka la ong ïa u, ka biang eh kata ba un sa ïoh ban shong noh ha ka ïing kaba itynnad. Naduh kata ka sngi ka nongpeit jong kata ka jaka ri khun swet ka la hikai ïa u kumno ban tip ïa ka ktien phareng. Ha ka snem 1987 ka la leit buh ïa u Saru sha Hobart kaba don ha ka ri Australia. Ka Swamina ka la leit buh ïa u Saru da ka plane. Ynda ki la poi ha Australia, ki la leit ban ïakynduh bad u John bad ka Sue ha kawei ka hotel. Ka Swamina ka la ïathuh ïa u Saru, kita ki dei ki ban long ki kmie ki kpa ka jong u. U John u la ai ïa u ïa uwei u panda ba un ïoh ban lehkai. Bad ki la ong ïa u ba ki la sngewkmen ban ïoh ban ïakynduh bad u. Bad ki la kular ïa u ba kin long noh ki kmie ki kpa ka jong u. Te kumta ki la rah noh ïa u sha ka ïing ka jong ki. Ynda ki la poi ha ka ïing ka jong ki, ki la ai bam ai dih ïa u. Hadien kata, ka Sue ka la pynsum pynsait ïa u bad ka la ong ïa u ha kawei ka sngi ba un sa ïathuh noh ïa ki shaphang ka jong u bad shaphang kiba ha ïing ha sem ka jong u. U John bad ka Sue ki ri ki sumar ïa u kum u khun la jong. Hadien shi snem, ka Swamina ka la wan buh ruh ïa uwei pat u khynnah uba kyrteng u Mantos. Uta u khynnah u long uba dukhi, u la ïam bad u la shoh ïa lade. U John bad ka Sue ki la leh ban pyntngen ïa u, hynrei um ngeit ïa ki. Ha kaba ka haduh ki la lah ban pyntngen ïa u. Uta u khynnah u la sngeh noh ïa kata ka jingïam ka jong u. Hadien 20 snem baroh arngut ki la heh la san. U Saru u la sah bad ki kmie ki kpa ka jong u. Bad u Mantos u la sah marwei, u khlem sah bad ki namar ba u dei u briew ba dukhi. U Saru u long u khynnah ba stad. Ki kmie ki kpa ka jong u ki kwah ïa u ba un pyndep noh ïa ka jingpule ka jong u. Ki kwah ïa u ba un pyndep noh ïa ka hotel management. Kumta hashwa ba un leit noh u la leit kren ïa u Mantos, u Mantos u la ong ïa u sa pule bha khnang ba un dep ïa kata ka jingpule ka jong u. Bad u la ong ruh ïa u sa ai kam ruh ïa u ynda u la long kum u hotel manager. U Saru u la leit pule sha Melbourne ha ka snem 2008. Ha kata ka jingpule ka jong u, u la ïakynduh bad kawei ka thei samla ka dei na America, u la ïalong samla bad ka. Ha kawei ka sngi don ka jingkhawai jong ka paralok ka jong ki, ki la leit sha kata ka jingkhawai. Katba ki dang ïa bam ïa ka jingbam ha kata ka jingkhawai, u Saru u la ïohi ïa u Jalebi. U la kynmaw ïa u hynmen jong u ba u ju phah thied ïa u ïa u Jalebi. Ka Lucy ka la ïohi ïa u ba u la sniewsih, ka la kylli ïa u jia aïu ïa u. Da kata ka jingkylli ka jong ka, u Saru u la ïathuh ïa ki shaphang u hynmen jong u bad shaphang ka jingjah ka jong u na la ïing. Kita ki paralok jong u ki la kylli ïa u ïa ka kyrteng jong ka shnong ka jong u, hynrei um kynmaw ïa kata ka shnong ka jong u. Shuh shuh u la ïathuh ïa ki ba u kwah ban leit phai noh sha ïing, tangba un leh kumno, um tip shuh kumno ban leh. U paralok jong u la ai jingmut ïa u, u dei ban kheiñ noh da ka jingkheiñ ïa ka jingstet jong ka train kaba u ïaid bad ka por. Da kata ka jingkheiñ ka jong u, un sa lap noh ïa ka jingjngai jong ka shnong jong u na Kolkata da kaba thew da u radius. Bad ki la ai jingmut ruh ïa u ba un pyndonkam noh da ka Google Map, un sa lap hi ïa ka shnong ka jong u. Da kata ka jingai jingmut jong ki, u Saru u la wad ïa ka shnong ka jong u, u la kheiñ ïa ka jingkheiñ bad u la wad lyngba ka Google Map. Ka Lucy ka la ïohi ïa u ba u bun kam ha ka jingwad ïa ka ïing ka sem ka jong u. U Saru um don por shuh ban thiah bad um don por shuh ban pyrkhat ïa ka samla ka jong u. Bad um don por shuh ban shad ban kmen bad ka samla ka jong u. Man la ka sngi u la pyrkhat ïa ki ba ha ïing ha sem ka jong u, bad man la ka sngi u wad lyngba ka Google Map ïa ka shnong bad ïa ka ïing ka jong u. Da kata ka jingwad ka jong u lyngba ka Google Map, u la lap ïa ka station kaba u la jah, ka la pynkynmaw ïa u ïa kata ka jaka, bad u la kynmaw ruh ïa ka kmie ka jong u, kumjuh ïa u hynmen jong u. Bad u la ïathuh ïa ka Lucy shaphang ka jingim khynnah ka jong u bad ka jingkwah ka jong u ban wan phai noh sha ïing ban ïohi ïa ki ba ha ïing ha sem ka jong u. Ka Lucy ka la isynei bad ka la sniewsynei ïa u. Ka la ai mynsiem ïa u ba un wad ïa ka ïing ka jong u haduh ba un da lap. Da kita ki jingkynmaw ka jong u ïa ki ba ha ïing ha sem ka jong u, ka la pynlong ïa u ba um shongthait ban wad. Te ha kawei ka sngi u la wad bad u la lap ïa kawei ka jaka. U la ïohi ïa kata ka jaka kum ka jaka ba ki ju leit kai ha ka por ba ki dang rit. Katba u dang wad dang wad, u la lap ruh ïa ka station kaba u shong train. Shuh shuh u la lap ruh ïa ka jingkieng ba ki ju leit kai. Nalor kita u la lap ruh ïa ka shnong ka jong u, bad khatduh u la lap ïa ka ïing ka jong u. Hadien ba u la lap ïa ka ïing ka jong u da kaba u wad lyngba ka Google Map, u la leit ban ïathuh ïa ka Lucy. Ka Lucy ka la sniewkmen ba u la lap ïa ka ïing ka jong u, bad u la ïathuh ruh ïa ka kmie ka jong u. Ka kmie ka jong u ka la sniewkmen bad ka la ong ïa u ba ka khmih lynti ba ki ba ha ïing ha sem jong u ki dang don, bad ka la ong ruh un sa lap ïa ki ynda u la poi sha shnong. Naduh ba u Saru u la lap ïa ka ïing ka jong u, u la wan phai sha India ha ka snem 2012. U la wad ïa ka ïing ka jong u da ka jingkynmaw ka jong u. Ynda u la poi ha ka ïing ka jong u, u la ïohi ba ym don briew shuh bad ka ïing ka jong u ka la pait la pra. Ynda u la ïohi ïa kawei ka kynthei, u la kylli na ka, hynrei kata ka briew kam sngewthuh ïa kaba u kren, ba u kren da ka ktien phareng. Tang hadien katto katne por la wan uwei u briew uba lah ban ïakren bad u. U la ïathuh ïa uta u briew ba u ju sah ha kata ka ïing. Ma u dei u Saru, u dei u khun jong ka Kamla, u hynmen jong u u dei u Kudu. Bad u la kylli ïa u shano ki don mynta. Te uta u briew u la ïathuh ïa u bad u la ïalam ïa u. Ka kmie ka jong u ka la wan bad ki para shnong jong u ruh ki la wan ban peit ïa u. Ynda ka kmie ka jong u ka la ïohi ïa u, ka la kyndit bad ka la sniewkmen ba ka khlem poi pyrkhat ba u la lah ban wan phai biang sa shisien. Ka la kdup ïa u bad ka la sniewkmen haduh katta katta bad ka la pynithuh ruh ïa ka para ka jong u. U Saru u la kylli na ka shano u Kudu. Uta u briew u la ïathuh ïa u, u Kudu um don shuh ba u la khlad ba u la shah tynrah ha ka train. U Saru ha kata ka por u la sniewsih ba u la duh ïa u hynmen jong u. U Saru naduh ba u ïoh jingtip ba u hynmen jong u um don shuh, sa tang ka jingkynmaw ha ka mynsiem ka jong u bad sa tang ka jingsniewsih ba um ïoh shuh ban ïakynduh bad u hynmen jong u. Kane ka dei ka dur ba shisha jong u Saru bad ki ba ha ïing ha sem ka jong u, ba u jah ha ka snem 1986. U la lah ban wan phai biang hadien 25 snem, ha ka 12 tarik Feb jong ka snem 2012. Paralok, kane ka video ka la kut hangne. Hashwa ba ngan pynkut ïa kane ka video, kane nga kwah ban ong, wat lada ngi ïaid ha kano kano ka lynti kaba bakla, lada ngi don ka mynsiem kaba bha bad leh ïa ki kam kaba bha, U Blei um ïeh ïa ngi khlem da ka jingïarap ka jong u. Lada ngi don ka mynsiem kaba ïaishah, U Blei un sa pyni ïa ngi ïa ka lynti kaba dei ban ïaid ban poi sha kata ka jingkwah jong ka mynsiem ka jong ngi, ban ïoh biang ïa kata ka jingsuk bad ka jingkmen. Te tang kane, sngewbha like bad subscribe. Ngin sa ïachem pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.